Ka pule puthi ka dei kawei kaba donkam tam ha kane ka juk kaba mynta, kaba ki khun samla ki dei ban pynleit jingmut ban poi sha ka thong kaba ki don. U MLA ka Mawkynrew constituency, u Bah Banteidor Lyngdoh, hynne ka sngi ka 2 tarik u Jylliew, u la plie paidbah ïa ka kamra skul jong ka seng Khihlang Secondary School, Laitlum, kaba u la mang pisa ha ki snem ba la dep, bad mynta ki la lah ban pyndep bad la ïoh ban plie ba kin lah ban pyndonkam noh ïa ka. Haba kren ha kane ka sngi, u Bah Lyngdoh u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ki la lah ban pynurlong ïa kane. U la ai jingïaroh ruh ïa ka Kong Livia Nongspung ha kaba ki la seng ïa kane ka skul ban ai jinghikai ïa ki khynnah bad ki samla jong kane ka thaiñ. Ha kane ka sngi u Bah Banteidor u la noh synñiang ruh da ki raincoat sha ki nongdie sha kiba die jingdie ha Laitlum, kaba dei ka jaka jngohkai kaba la khring ïa shibun, ym tang ïa ki briew kiba na ka jylla, hynrei kiwei ruh kiba wan na kylleng sawdong. U la ong ruh ba lyngba kane ka kam jngohkai, shibun ki longïing ki im ja bad ïoh ban bsa ïa ka ïing ka sem jong ki. U don ka jingkyrmen ba ha kine ki snem ki ban wan kin dang lah ban pynbha shuh shuh, bad ki samla kiba la nang la stad kin ïoh ban seng kam seng jam da lade bad ban ïarap kylliang ïa kiwei ruh. Kum ka dak ka jingplie ïa kane ka classroom hangne hapoh Seng Bhalang Secondary School, na ka liang jong nga nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen, nga kitbok kitbiang ba kane ka skul kan nang ïoh ban ai shuh shuh ka jingshakri kaba bha sha ki khynnah skul kiba wan ha kane ka skul bad kumjuh na ka bynta ka shnong ka thaw ka imlang sahlang ka thaiñ ba ïa ki sngewbha. Ïa por ni kam. To kwah ban pynpait ïa ine i bilun ruh khyndiat, ka dei ka dak. Oh. Wait, wait. Alright. Bilun kaba eh mo ne. Rong, rong, rong. Bas, bas na. Itu na nai. Abila sa ni mo. Bad da kaba ai nguh ïa U Blei ha kaba u la ai ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ha i sister jong ngi ba in shim bad ba in tynrong ïa kane ka skul ka jong ngi. Haduh mynta i la noh synñiang ïa kane ka skul jong ngi da kaba ngi la ïoh ban extend ïa ka room ha kaba ki khynnah klas 10 kin shong ha katei ka kamra. Ngi sngewkmen na ka liang ka jong nga, ngan ong ym dei ma nga ma ngi. Haba nga ju wan ha kane ka skul na kawei ka por sha kawei ka por, kin don beit ki program kiba ki khynnah kin ïoh ban ïashim bynta. Na ka liang ka jong nga nga da sngewnguh shikatdei eh bad nga ai khublei lang ïa phi baroh kane ka tbe don lang. Kane ka sngi ka dei ka sngi kaban pynsah jingkynmaw nga ong, kaba ngi la ïohsngew ïa ka history jong kane ka skul naduh 1986 ba ki sdang. Kumno ka long bad mynta ka long kumne. Dei lyngba ka jingtrei shitom jong i Kong Livia bad ka team ka jong i kiba la rai kut ban len lade na ka bynta kumno ban nang pynbha, kumno ban nang ïaid shakhmat. Namar ngi sngewthuh shai ba ka jingnang jingstad ka dei ba kordor tam ha ka long briew man briew. Haba ngi peit ïa kito ki hep ki barit, haba ki ïeng hangne ban ïarwai lane ban ïashad, nga ong ïa phi, ka dei kaei kaei ka bynta kaba U Blei Nongbuh Nongthaw u la kyrkhu ïa ngi.